Hello paralok, mynta nga don ha kane ka jaka, phi i mynta nga don hangne hapoh shnong Dangar jong kane ka jaka hangne ha ka area Balat. Te mynta nga don hangne ha kane ka wah kaba mih nate sha jaka thaiñ jong ngi napoh sha West Khasi Hills bad na East Khasi Hills. Te mynta ka tuid shane shapoh jong kane ka ri Bangladesh, phi i katai ka dei ka ri Bangladesh. Te mynta nga don ha kane ka jaka kaba itynnad sha haba phi peit ïa kane ka um, namar ka um ruh kaba heh bha ha kane ka sngi kaba mynta. Te kane ka dei ka wah Umngi kaba mih na sha thaiñ shatei shapoh jong ka East Khasi Hills bad South West Khasi Hills. Te mynta nga wan kai ha kane ka jaka ka long kaba itynnad sha haba nga wan ïuh kjat. Nyngkong eh ïa nga mynta ka sngi ba nga wan poi ha kane ka jaka. Te mynta ngan leit ïaid kai shatei sharum ban leit peit kai ïa kata ka wah bad ngan peit kai ïa kane ka ri Bangladesh namar nga ngam pat ïohi mynno mynno. Te mynta ka dei ka sien kaba nyngkong ïa nga ban ïohi ïa kane ka ri Bangladesh hangne bad ban wan ïuh kjat ha kane ka jaka. Te mynta peit kine ki jaka, peit kine ki dieng kiba itynnad, kine ki phlang kiba jyrngam. Te phi i kane ka wah kaba heh bha. Peit mynta phi i utei u lum natei napoh jong ka shnong Nongnah. Te phi i utei u lum ba la kah da u lyoh bali. Te phim ïohi shai bha namar mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba dum sngi namar ba slap mynne. Te mynta ka janmiet ngan wan kai ha kane ka jaka, te mynta ngan ïaid noh kham shatei sharum. Te paralok nga kyrpad ïa phi lada phi dang thymmai ïa kane ka channel jong nga, sngewbha ba phin subscribe, like bad share. Te paralok lada phi itynnad ïa kane ka jaka, sngewbha sa wan kai shane namar ka long ka jaka kaba itynnad bha. Tang ba lada phi wan ha ka por rang, ha ka por shit sngi te phim lah shah haba ïathuh ki trai shnong shane ba ki ong ba ka shit palat. Te kane ka dei ka jaka jong ki shnong jong ki Garo. Te ka shnong jong ki Khasi dei tang nangtei napoh jong ka Balat, hynrei hangne hapoh jong ka Dangar dei ba sah bun tang ki Garo. Te peit kine ki jaka, oh, itynnad bha bha, peit kine ki dieng, peit. Itynnad bha. Peit kane ka surok ba don kine ki dieng arliang arliang jong kane ka surok. Wow, itynnad sha mo. Te mynta nga leit shatei kham shaneng. Peit kine ki dang ïa selfie hangne. To ki nongtong doh. Te na shiliang la dei ka ri Bangladesh, utei u nar hangtei ba long kum u post light, te la dei u nar jong, dei u post jong ka border. Te mynta nga leit kai kham shatei sharum ban peit kai kane ka jaka.